Sachi sin pat nga ai ku blai it ya pi baro ki baju sengap baca skor de ketin ga jong blai ha kan de kopor nga kuwa ban ya benta pat pi kat tu kat ne ga ketin ga jong blai ka benta ka bang kuwa ban ya benta hap de jong pi ga long balai pi sngo sha i bat sngo marwe kane ga de jing kali ka bang bu hap de jong pi ba balai ha ka jing im ga jongi don ki por la ne man ki por ka ju pen long yangi ban sngo sha i ban sngo long marwe ha ka jing im ka jongi ka kwa ban itu pi ka long baka daw ka pen long yangi ban sngo sha i ban sngo marwe ka de na mar baki khmat ki skor ka man sim ka jing mut cha par khat jongi ki shu pai bat shio i tang ye ki jing e kishu sengap bat pen syak skor tang ye kita kijing ki bangi mat bangi i haga jing em jongi kishu bat sa aga dok not jongi ya kata kijing ketang bat kita kijing ya shem haga jing em jongki kishu par khat sa ha kata kijing mut jongki ya kita kijing jongki kumta kawan kajing sngo syai bat sngo long marway Namar balai bagata ka baki yo i kata ka baki yo sngo kata ka baki tip baki mat ha ka jing im jongki kala penlong ye ki namar ka baka jing kala wan ha ka jing im jongki la penlong ye ki ban sngo syai ban sngo long marway nama kila wat kilat kilenti ban yo ya ka jing rapan pelaj na kata ka jing jongki kimyo bat haba kimyo kila ya churum cheneng marway ki kit ya kata kacing kit bakia bat ba omdan ba sngo thu ya ki ya kata kacing jongki kala pelong ya ki ban sngo syai bat sngo long marway ka kwa ban oi pi na kapor baladakan ni kajing jia ka ban sia ban ha kajing im jongki ban sngo syai ban sngo long marway kan penlong ya kita ki bru bakin kuslai bat ai kuslai shu bat ban penbun ya kajing bat perkhat jongki bat pen kia ya kajing bat perkhat jongki bat ka bat penlong ki bakim so tanat shu ban don lang bat ki wei ki kwa ban don marway baka penlong ru ki wat ban shim ya karai ban le ya kanu kunu bat sniu la kalong ya lade lande ya ki wei namar balai bakata kajing baki mat kamla shu bansa haga jingmut haga mensim jong ki kala ki apalat kum ta kala penlong ki ban le ki basni wan pen le kelumar ki parlok ba tong ye pait bat nga na ka ktin ka jong blai ka ya thu ngi ba kum no ngi dei ban le hakum ka ta ka por ba ka jing ka wan haga jing im jongi ba kita ka jing so long marway ka jing so sha i no kala wan haga jing im jongi ba so ba amdan shu bala ban so thu ya kata ka jing shem haga jing im jongi ka kwa ban oi pi na ka por to ngin ya pait bat nga naga ktin ka jong umplay kum no ngin le kenapa ngin yo like na kata kajing so syai bat ngolo marway ha kajing im jongi ka ktin ka jong umplay ko ong ngi naga gospel jong Matius lanong ga bakhat way de khol ka ar pupra ka ong to wan hanga phi baro ki bat thaj bat ki bakhia kajing kit te ngan pen jam ya phi hang ni i mau jisu ulawan syaka perthai bat ulawan ban ai ya kata jing torwa ya kata gift la kata offer na ka banta ka jing im jonga jong pi baro ki bi sngo lembaga na jing kren na ka haga ne ka por mau jisu ulawan ban ong bread no ya kita kicingkit bakia jong pi ai no ya kita kicing ko slai jong pi ya kita kicingkit bakia jong pi ai sha u jisu ong te un penjem pat un pen kia ya kita kajing shem ha kajing im jong pi shu ka ktin ka jong blek ka yai ban shu na ka ban kong Petros lenang basan dekat ka panyo ko ong kum ne da ka ba bread halor jong u ya ki jing ko slai jong pi baro na ba usumar su kher ma u syapang jong pi ngiu i batang ban shu bread no tang ban shu IT sha utra ya ki jing ko slai jong i baro pada bangila ai lot shu ba un sumar yangi un su kher yangi ba unia dai ngi nak sibun ki ki jing ki bawan ka jim jongi abangi la bread no shu uhi unsumar ngi shu ka sam ka pasan pusan de khot ar puar ka tin ka jong blai ka ongum no to bread ya la ka jingkit halor utrai te un shan ya me un om sha ban pen ki ya uba hok lano ru ka tin ka jong blai ka kan shai ka long bagi shu bread lot ya ka jingkit jongi la ka long ka jingmut berkat la ka long ka ban sim la ka long ka met cipang jistom bread show jisu
un penting ya pi un pen kia ya pi parlok ba e la da pi kwa shisha ban yo like na kita ki jingkit ba kia ki jing im jong pi bread lut chau trai ai ba un kit ma u om dai ban kit ma pi om dai ban kit mangi na mari so tu ina gawe ngi kum ubriu ngi mla ban kit ya kita ki jing kuslai ki jing kato kat nesi ngi la ban kit kato kat nepor ngak ban kit ndai la da kata ka jing kuslai ki jing ka wan chi wan ka ban si ban ha ka jing im ha ka jing mut khat jongi ka penlong ngi ban poi se tau put ban le wa dak nung pas new parlok ba e utrai uwan ban khot ya nga ya pi daga ba ong ban ai no ya ka jing kit ki jing kuslai jongi Syau daga bangin duwai bar wad khmat jong utrai daga don baro bar ai ti lut syau lada ngin pej ya we ubru ha ka bible ka ya thu ngi ba wat lada udon marway wat lada ul sha uladang ta ka jing solong marway henry ba upai bar ai ti syau utrai syam la sa marway utrai ula ya lam bar ula pentengan bar wat hadu ka jing ap jong u yo ya ka jing kemen namar balai ba utrai udon rengkat baru bau tahu long upol une upol usha kerja utrai ula syak syok syak bom syak tit ula syak sibun gejing pensitom ula syak lan temau bala syak sat bendi u bat sibun ke gejing syem ha gejing im ju henry namar ba udon hasenda par utrai ujisu ula pentengen ba sumar ula ya dai ha ka jing im ka jong hadu bakala penlong ya upol ha ulamat ya kata ka jing bha ka jong utrai ulamat ya kata ka jing suk ka jong utrai ulamat ya kata ka jing penting ka jong utrai ha ka jing im ka jong kala penlong yu ban ong namar ya nga ka ban im kalong ukres bat ka ban yap kalong ka jing ben thoi ke kan inga diga keting bau penmi na ka sentur ka jong upol ban ong ban im kalong ban syakri utrai ban im kalong ban yat ban le ya ka mon ka jong Jesus Christ wala da unyap ru kan long ka jing ben toy unum syapting ya ka jing yap upol anggap syapting ya jing yap nama belai ada unyap habau syakri utrai kan long ka jing ben toy nama ru belai Jesus un ai ya kata ka bainong ka bau la pendep ya ka ban le ya ka ka bau belai ula pai uban le upol usu tu bakat ba udang im lada je kat ba je lada umat kat ba umat ya jing ende unyai ne ba syakria utrai namar bakat ba udang syakria utrai wal ada ke jing tunjuk ki wan ha ka jing im utrai open sting ya bat utrai ai ka jing suk ba ke pentengan ha ka jing im jong let's say paralog baro shikatu pilawat ya ka jing yarap na ki breu ban pelat ya pi na kata ka jing let's say pilawat na kita ki ustad ki nong hikai la na kita ki counselor la na kita ki nong wat benia ki jong ka perthai ki ba tip leng ba ka jing pule jong ki ya ki kot ki ba leng ba ka jing wat benia jong ki breu ka kwa pa noi pi na ka por pila yo ya kita henry pim syam yo ya ka jing pelat ha ka jing mut perkat ha ka jing im jong pi ha ka met ha ka pensim jong pi ha ka na ka por kloi panyo thu ya pi nga kloi ya kaban ai pi yak assurance le kata kajing pen la ne kata kajing penting kana pala da pin wan chi sha da ka do no baro sha uchi su ai ya ka do no jong pi un pelat ya pi na kata kajing na kajing im ka jong pi kum ta parlok ba ha ka ne ka por nga kwa ban ong ye pi wan sha uchi su la da je kat ba je ka jing im jong pi compare ka no ka jing ka pi mat balash la da pi shem ha ka jing im jong pi henry ka don kam ye pi ban wan ban bret ya ki sha utrai da ka ba pendem lut ha pediang yu ha ka do nut jong pi but I lat ba un yo ban san sha ka jing im jong pi da ka ba pi syakri ya ruai ya ro ya duai wa da ka khmat ka jong ban kum ta ka na pinang wan ban wa da ka khmat jong un pelat ya pi da ka ta ka jing sngo sha ba ka jing sol marway ba ka ta ka jing ka ba pi mat ha ka jing im jong pi la da pi wan sha daga donut baro ublay unam ino ya pi daleleru em shua ban penkut ang ne ka por nga kwa ban yu thu ipi syak phang ka wei ka kena kan thei ka wei ka kan thei ka ba kerteng ka estar ha ka por ba ka dang dap rius nem ka kerta jong ka kat ba kadang lecture school kalau ya ka jing ji accident ha kalenti ka ba ka lecture school kayo ba kita ki briu ki yap ha ka surok adin kita kajing ji accident but haba kalau kita kajing yap jong kita ki bro kalau long ya ka kajing long kena jong ka kerta ka ban rus nem berkat kini ki bro ke bayap shano kin lek adin ba ki yap syai kin lek baka ne kajing berkat jong ka kalau wan si wan ha kajing mut berkat jong ka la bun tayo but onak la berkat kum ta
onda ka lepej ya kata ka jingai ka baka ngai nama ka dega briu ka ba im ha ka ri komunis ka shnong jong ka nei na po China baka ri jong ka baka ka don ka dega ri ka ba ngai ya kita ki jingai ki ba bun jai bun rukom ki blai ki ba ka ya thu ka ong ki blai kita ki jingai buddhis ki jingai Kuan Yin bar kita ki shibun ki kita ki jingai ba kita ki blai ki ba ka kalayo i bakal yo snow bakatip lomba kikimi ki kapa jongka ada kum kapor kalapan perkhat ya ka pan perkhat kini ki bru ona kiap shano kinlai bakane ke jingkit bakia kalawan ha ke jimut perkhat jongka kalawan ban kia ha kata ka doknut jongka barkai ke belaji ha ka we kapor kala sedang ban ong ya kane ka we kat bakadang perkhat angta ha kata ka jing shem ha ke jing jongka kala sedang ban wat ban perta ban ong hatu dang don ne em u blay u bakam krau ban ya kine ki blay ki baka kala ju u shakri ki baki ta ki blay ki baka ka ju i ha ki shnong jong ka ki bun jet kita ki blay hende ka ong hatu dang don ne em u blay u bakam krau ban ya kine ki blay baro ha ka wi ke sikat baka dang bam just step kalau wan kecing shem kabaya shem ha kecing im jong ka kalau shem bat ujisu lawan ban ye kenduk bat ka pada ha kata kapor kam itu kam tip bade ujisu hende kalau wan ujisu lawan ban shem bat ka bade lam ye ka shem beneng bagal pen i ya kata kecing khu jong kata ka beneng ya kata kecing internet jong kata ka beneng bakata kat bakarang pej ya kata kecing internet jong kata ka beneng kalau wan kabor ha ka jing im jong ka hadu bakita ki jing perkhat ki bala perkhat syapang kata ka kapan je hadin bau breu unyap kalau weng no ya kita ke jing syapting jong ka kumta kala kamen bakala lek syaka perthai bat onang la poi beng syaka perthai ha kata ke jing wat lara ya kamen sim jong ka kalau wan kala kenduk ya ki kemi ki kepak ya ka kemi jong ka ba kumta kala itu ko ongalai shem ya ublai u bala pen i ya nga ya ki jing krau ke jing bha ke internet jong kata ka bedeng bat ka ke bala je hang ta kumta ter kala ya ka jing im jong ka ha ka we ka por onda kala poi ha ki kerta ka bakhat snem haga jing pulai jing lek school jongka kalamat ya kata ka jing depress ane kata ka jing kuslai ka jing kit bakia ha ka jing mot perkhat ha ka jing jongka pada kum tagapor kumnor kalawan ka jing kan mau ha kata ka jing pulai jongka ban kan mau syapang uta ublei ubakalamat ha ka por ka kerta kadang dap ndrius nem ka sedang ban khot kerpat ong papa play isen yang ya rap yang namar balai kampat tip badai uji su hendai ka ong papa balai to isen yang pelat yang na ganja kecingkut slai baro berkat bakarang khot kerpat hang tahi kalau yo ya kata kecing pelat kajing pen slek kajong ublai kajing pentingan kajong ublai kata kajing ke depression kajing kut slai baro kalau wenglut na ka jingkit bakia jongka bagala poi ka por onda ka lek degree ka hap ka lek pulai support London but onda ba ka lek pulai London ka lek shem ki parlok jongka ki way na po Japan but way pat na po Singapore ba kai ka bala je kini ki parlok jongka bar arngut ka lek kendu ba kini ki parlok jongka ki la khot ya ka ban lek jingi seng ba ha ka way ka por ka lek jingi seng ha kata ka balang but onda ka la syong ha ta ka jingi seng ka ne ka star ka la mat ya kata ka presence ka jong ublai kalau mat ya kata ka jing dorangkat ka baka mat akipor ka bakandang kerta jokan riu snem bakalai shem bar utrai kum ta kala mat ya kata ka jing suk ka jong ublai kum ta kala pen kemen nya ka bada ka we ka por ka bakang nan hayi kala pule naga bible ka yo naga bible ka pule naga gospel jong Matius bat kat bakang pule naga gospel jong Matius syapang kata ka jingi thu ka bau jisu le thu ya kata ka kubor halor jong ulum ka ige balaje kat bagarang pule ya kita khot na ka tin ka jong ublai kala pen kan maulud ya baro bin pa bin kita ki jing je ki bakamat nanduk ka dap hakarta jong ka pan rius snem ba kata ka por bagadang lai pule kumno bakala yo ya kata ka presence ka jing nalkat ka jong ublai par onda kala pe bakata ka papan kemen uta ublai ubakala wat ubala ay ka kajing suk ba kajing kemen la tho ba lo ikat ba kadang pulai pangu jisu ba kum ta kala so thu plek ba de une ujisu
ubakala shem benta udah Jisu ubakala shem hanado ka kerta ka badang Jerusalem kumta kala yo ya ka jing kamen baka I man syakri utrai bakumta kala ngau komen bakala ya shem par udah Jisu ubakala shem nado ka kerta jongka hakerta ka badang Jerusalem paralog ba I ngakwa bani thu ya pi na kapor bato pin kan mau kan ka we lada pin wan shisha show Jisu kum ukena kum ke kena ban khot kerpat ya da kata ka jinglong ba penrit ya la de ble Jisu ode syambat pi hakano ko do ka jaka hakano ko ka jing ka situation ka pi man kano do ka jing syam pi syam la de pi wan ban penrit kum ukena pi syam ba Jisu kum ba ka ne ka estar ka kena ka badon ha ka recommendis ka ri ha ka jaka pal perking ban syakri ya utrai henry ba ka wat ya ble na do ka kerta ka badang Jerusalem kata ka jing penrit jong ka kala syam ba Jisu Jisu la pelat ya ka ana ka jingkit bakia Jisu pelat ya ka ana ka depression la ta ka jingkut slai pakum tahdu bakan syakri utrai hadu kini ke si ke jing im jongka paralog ba to ublan kor khu ye pi yang scam bat wat utrai kat ba pidang la ban syem to ngeduai na ka banta jong pi na ka por atrai Jisu blay ba kodor ngawana khamat jong me bat ba men blay men kor khu ye kini ki ba sngap pa skor ka tin ko jong me to kor khu ye ki bat ai ki ba kila ban wan syame bakin ngej ya me bakin pen ko ngu ya me ba bakin pen kraw ye ka kerteng jong me bat wat apa deng ka jing syem ka jing jing kendu ka jong ki wat ino ki trai to kor khu ye ki to ya dai ki to pelat ye ki trai ba ki wan ban wat ka khamat ko jong me trai kini syembat me pada blay ya ka jing long marway ka jing so sha I jong ki trai on padekut no na ka por kan ba ki dang wan ban wat ka khamat ko jong me trai ya syembat ki ai ba ka jing dor ka jong me kan long halo jong ki na bang duai ngapan na kerteng ka jong chi saban Nazaret amen bat amen u blay ut kor khu ye pi baro